step ke besok bat ke bekemen ni pi iwei baro ningkong na aingu ya ublei walau dan ringkat bat ni hadu ke ni kepor bamenta ai ku blei pi ke perlok baro ke baju iet bar ya sngap ya ke devotion leng ba ka channel Good News TV jong ke ji seng samla ke ji pi snot sep ni balai kerteng wan ban mane ai ku blei pi baro aga kerteng bathiang tam bat ke badan bor tam ka jong try balong nong pan im jong nga pat jong pi u Jesu Christ ka jing pusan na ka kitien ka jong blei ya ka step ya ka bangala persyong nong rim na ka kitab ka banengkong jong kisim na ka lenong ka bakat kendai na ka dikot ka bakendai ki kentien ke badan haka ki ong kumni ka kitien utrai kalawan ha u bat u ong ha u mele ayu hang ni ko Elijah at kapang yi kabang alabo bangin ipusan na kanika step kalong ublay udan hakita kabaro kanika benta kanika jingja kabaw Elijah ulamat hakajing im jong u hadien ba ula tait ila kachong kajing im namar kajing bu haban man bat uye kundo ula kwa ban i no ula shong shakari klau marway padai hang ta bola kerpat jau ublay baun shimno ya ka jing im ka jong u nrai ublay udan la ka jong ka jing thmu na ka benta u Elijah bat hangno habo Elijah udan ublay u iet u let ringkat pat u hangta ha ka krem utrai ula keli yau Elijah bat ula ong mele ayu hang ni ko Elijah bat Elijah ula jubab ya ublay hakadur jong ka jingile persya ula keren hak ta kerukom ban so sen ai yala de bat dei hang ta ba ublay ula ong yo Elijah ba un mi shabar jong kata kekrem bat ban yashem bat ublay bat utrai ula yat hang ta bat hang ta u Elijah ula yo snow yakal udang mudur ba utrai udan hang ta pat ang tawan sa ujumay nang tabot sa kading pen ban utray umdan hau ta ujumay ni kading hakabakado Elijah uli asngaw ya isur iba chem chai pat enda uli asngaw ya kata ula tap yala de dakabarandi bat ulami hakmat jong kakrem pat ublay ula keli biang yu Elijah mele ayu hangni kiperlok ba iet kipara mensim ki bakordor hato niru ngila ju asngaw na em ya kasur ka jong blay kaba ukhot yangi ban mi shabar hon ngila bandon haka krem choka jinglong kajing solong marway ka krem jong kajing ka krem jong kajing no mensim nisngaw ba amdon lachu bangin light nang ta bon sa tang kijing keli ha ka jing em kumno ngan le ka ei bangan le ban light na kini bon sin ru kay lam bakla ya kijing mut jing perkhat jongi bat nim khen kor sho yala ka chong ka jing em hon ngila ru ban don hakrem jong ka pop bon sin ka pop ka penlong merau yangi hadu bangim long light lo cho ka ching im jongi pat kumba ka kitien ka jong blay ka ong yonis pran lai pusau ka ong ba ubriu baro uba yaile e ka pop ulong umrau jong ka pop bon sin ni so long marway ni sha kentaj na ka yeng ka sem ni sha kentaj wat na ka imlang ka sa lang ru pat bon sin lang ba ka pop ka bingile ka penjngai ru yangi na ublay teng isngaw kumba ublay unum yo i yangi isngaw kumba ka biang yangi bangile kumta henry em kiperlok ba iyan ublay uyo i yangi kumba ublay uyo i yo Elijah ukeliru mele ayu hangni pat ublay ukeliru yangi kun pile ayu hangni
Kuat yang ni bangin mi no nang ta kabalong kajing syak te syak kum hakajing em kajongi kum ta kadon kam yang ni ban mi no nang ta bat ban yesham bat ulai yiru i don kam kumbau Elijah ulamat ban ya sngo ya kasur kabat jai kajong ulai ladang yiru ngi don hapdeng kajing kabangi man ai bang ya sngo ya kasur kajong ulai kabakli nangi ngile ayu kane kajing keli kalong mampirkan mau yang mampirkan mau yang ni wat habangi don hakajing solong marway wat habalabun sin ni hap no hakapop ju no yang ni bat uye don ringkat bat ni kumbaga ketien kajong ulai ka ong sam hispa lai pukundai nyo ter ka ong shanongan lai na sim chong me lani shanongan patre nakmat chong me ladangan kiyo siya beneng medon hangta ladangan siang yala kajing tia hanyamra hakmi medon hangta kumta ki perlok ba iet ki para mensim ki bakordor compare lang ila don barok shiketa hapdeng kajing sya te sya kum kajongi hakabor jang kapop kabor jang kajingdum nrai ublei ukular ban penem ban ai pat hangi ya mensim bakon kumta kane kade ka jingkhon nakabenta jonga bat jongpi ladangi ngala sutho bangi don hapdeng krem jong kajing syate syakum babarok kata ngi jingai nak khmat ka jong blai ngi jingai nak ban long ki saki ki ba im ya u bangi jingai ru bangi long ta ki saki ki ba im ya u trai bat unong pan im jongi u Jesus Christ kumta ke ke badan kam yang ni bangin le kalong ka bangin penrit yela de hakmat ka jong blai namaru blai u balong ukunrat nakabenta ka ching em ka jongi namar kata u blai u tiplot ya ka ching em ka jongi u blai u don ringkat bat ni langi don hakano ka jakaru u blai un kurku ya jing pusan naka ktien ka jong blai hakan ka step tunginya pai shu blai hakajing duai tunginya duai kokpa jing bahap neng nyai ngo em ya blai namar ka jing don ringkat ka jong me nakabenta ki si ki jing em ka jongi baro ka balik no shadin ablay ni ai ngo em ya try namar ka step kamel ai ko kunrat be yen bat kumne atry hakabangila yo ablay ban pusan leng ba ka ktien ka jong me kan ka step chok ni ka sngi kabakhot yang bat kabakhot yang ni ko kunrat be yen ba me don hakijaka baro try namar ka tangi da dwai me ablay hapdeng gini kijing hajing ya lenti ji kum ki breu ablay kijing syate kijing syakum ha kijing em kijing ko try ha kata ka krem jo kata ka jing solong marwe kijing ko kutrat yen ha kata ka krem jo ka pop ko kutran ka batte ka ba khum kijing em ko jing ya ablay dwai me ko kutrat bi ye ka me don ringkat lamban ya ablay bangin nang la apat atrai bangin ya ringkat bat ka mon ka jong me na ka we ka por shkoi bat ko kutrat bi yen oh isu thu ablay ba me don ko kunrat hakijing em kajongi baro ko kunrat yen trai ma kata ngi dwai me able ban kersham ai bori ko kunran tham tam nam ta jani ka step ko kunrat yen hashwai ke bang yo ban stang kajing ya lenti jam ta jani ka sngi dwai me a trai ban yalam bai ni ko kunrat yen kelenti ya ko jing ko kunrat kisin jam ke bang yo ban jam ko kunran dwai me able yam dar kat lam bang ko kunrat yen kanang ba bang ya ran ka bang ni ka sla jani ka perthai bangin na bakala bangin na urno bakin iki ek ba jong kan ka perthai try ayungin ang khmat ka jong me so i ka bango map no iki pom namar kini baro i dwai ban khot kerpan ha ka kerteng ba thiang tam ka jong try but no pan im ba ye ja jing Jesus Christ ni dwai menta ba do la ka taru amen